Kulay piiway hakane ka singi sasisin syaka Amen Faithful and True Channel ngapediang subhaya pi syakane ka retreat san minute tin sedang kene ka retreat jungi hak teng pa berkun aman sim bakuit amen ngi penjajai lade ni pelit jengmut bada ka ketin jong blay hakane ka singi pengen puson kadai na gospel ku Markus nong kebaning kong dekat kebakat nyau wa Jisu laong ha ki senran ki jong u ale bat ngan penlong ye pi ki nong tobrio ale bat ngan penlong ye pi ki nong tong brio ngin duai how try ko try ko blay ubodan bor baro to penlong yang uri kuit kijing puson lawan sim ya uno uri kuit lani kano uri kuit jong kebalang Katolik but da kabasuk pensasem pa uta uri kuit lani kari kuit ya ita om syam lakha kum riu kuit kiriu kuit kilong kum kino kibriu kumapi kumanga kiba kaduai kiyo jing nang jing tip ha ka jing im jong ki bro si jing im ya ki arteli ki jing khot ya o Krista kabaning kong ban long kita ki best version jong lade ki best version mut ka version ka bahatam mut ka banta jinglong jung briu ka bahatam pat ka baar ban kelalong kum u Jisu ubalong u kendrat jong ki ya ubala pa da ublay ukpa omdan mana manoru uban kelalong uri kuit lene kari kuit hapo shimet kadai kajing yat lenti kabajalan pat kabajengai jong kajing keladur jong kajing im lade hakane kabenta kajing im jong usamla Francis wala im haki syajar sispa prapuar hadu syajar arspa arpunriu ubalong ukun jong wei breu unong kayi jan ubariu spa ubadai nakasinong Asisi badan hari Itali kani kalong kanuksa kapabiang nakabenta ka jongi nengkong une Francis ulakwa banlong usipai yale thama but kijing posni kijing u kalong ba un im hakijing im kabadap da kaburom ber kijing paunam ulalej ban yale thama but ulai syakem ha kata kathama haba kata thama kirele persya ya kawe ka ri ka marjan wa ka kerteng ka Perugia hakajing wan pai jong u ula kem pangjur nakaba ya nakata ka jingpang ula simpor ban yo jingkot kini ki jing amat ki jong u kila ketik ya ka jing long mensim jong u ka jing day mensim jong u but hadin juga kata kita don ki jing jia kiba peteng ka wei hadin ka wei pat sisien karba unang duai hakamat jong ka wei ka ding pna ba don dia ka durmat balas din u Jisu
bat ha kata kajaka kaba kaying mane hangta kalong kebala jot kebala lapra kare kaying mane rit jongka San Damiano pat hangta une u Francis ulaya sngau ya kawe ka sur ke bakren hau ko Francis tu maramot ya kaneka ying mane jonga kebala la long tangka kebala jot kebala pra kam long su keba i kum ka ying mane kum ba pio i hakabaning kong une Francis ubam TBA sepang kata kajing mut haba ong kumta ula sim ya kata kajing pa jong kata kesur padi ban le kumta Henry detang hadin ba ula sengau tu ya kam mission ke jong u bat bakata kam mission kalong ke pakam yar bat kam day ban maramot biang ya kayeng mane Henry ya kayeng jong ke balang barok ke wei de ya kata ke ba ublei ula kwat yo Francis bat ban long unong tong briu ngujisu ulong hakane ka gospel ulong kumno ale bat nga bat ngan penlong ya pi kinong tong briu ale bat nga pangan penlong ya pi kinong tong briu Markus nong iwei dekat khat nyo wan ban tei ya ki briu jonga kaduai u Francis ula persyang kadla kadjai ban im ya ki jing hikai jong Chris suki kane ka jing im keba im bei top bat tik ya ki jing hikai jong Chris kala sedang ban kring ya bun ki samla senrang bat samla kente kawe na ki samla senrang samla kente kadai ka Claire dan ka Saint Claire kala kelarong rikuit hadin maka ban buat ya Chris da kajing sngurit ban buat ya Chris da kajing sngurit te umdai tang kajing sngurit reban buat ru da ka da kajing duk ban im sngurit te une Francis ha kijing yo jong u yakini ki parlok ki banding kong jong u ulah kelalong u tolong lene unong seng jong kawe ka seng runiam Franciscan keba hadin ndaw la yo jing bit na ka bor jong ka balang ula hadin ba ula lech rom bat ula yo jing menjur bat jing bit na ka bor jong ka balang la khot yakine Franciscan lene friars minors la khot yakine ki Franciscan lene ki friars minors par ke jing im jong ki la ai jing mut ban don ya ki jing pen kela bat berkadu ban longru ki daw ban wanra ya ke jing pen thamai hapok kabalang kata kaba ulale u Francis but kumtu kene ke jing puson chapang ke jing ade jong kene ke jing khot jong Chris ber ke jing khot ya une u Francis jong ka Assisi te ke jing kli yang i ban puson kalong hato nga im na em ya ka gospel ka khot yang i ban im kibarit kibas ngurit bat kibaduk dengan panjing rap no try men ong go try to penlong yang wat tiar joke jing suk kumala duai u Francis Assisi dengan duai ya kane pengin long berbor ya tiar jong ke jing suk
Tu try unya rabingi nupetilin tiengi hakane ka jing puson jungi hakane ka singi. Bangin long sisa ki atia jing sup. Bangin long ki babut tik u Francis Assisi ya ka jing kai jing Jisu. Tu try unya rabingi hakane ka jing persang jungi ban but ya Jisu. Tu try unya rabingi iwei pa iwei. Hak keteng kupa berkun mensim bakut. Amen.